Masi Express Football Club ne ka step. Nang ba ka jingmih noh u Christian Nongkynrih da ka Bhoirymbong Sports Club. Bad wan pynïasoh ïa lade bad ka Dongmasi Express ha ka dor ba 14 lak ha mynta 2 snem. Bad la pynskhem ruh ïa u kum uwei na ki keeper jong ka Dongmasi Express naduh mynta ka sngi. Bad la aiti u ruh kum uwei na u kyrteng na ka Christian Nongkynrih. Bad ha kane ka step hi ngi la pynskhem ïa u bad la ai ka kontrak kaba 4 snem kynthih. Bad ha kane ka step hi ngi ïohi ba uwei na u fan jong ka Bhoirymbong Football Club, jingmih noh une u keeper, u la ïam kthang bad pait ka dohnud ka jong u. Lyngba ka jingmih noh u Christian Nongkynrih da ka Bhoirymbong Football Club. Na ka liang jong ki fan jong ka Dongmasi Express ka dap ka jingkmen ka jingwan jong une u keeper. Jingpdung ruh ka don ha kane ka step. Jingpdung ruh ka don.